Ka Balang Presbyterian Nongthymmai sin pat ka Kyrkhu Blei Iaphi baro ha ka kerteng ka thiang tam ka jong Jesus Christ ubau trai. Ngidap da ka jingsongo yu Blei bu ai biang ngi ka lat bingiyo kumni ban penlong ya ka program ki Sur Iaroh. Nginget ba ka program kanlong ka Kyrkhu Iaphi baro ki balak banya shimenta bat ngi kum ka balang kemba kalalong ka Kyrkhu ya ginong ya shimenta nginget Blei undan rangkat bat ni. Ti shwa bingin ya chakmat tu nginya pendam lang ha ka Jingrwai. Blei ku pa jangi bhabneng long bala Kyrkhu ka kerteng ka bakhot ki jong me ngiwan ko try ban ai ngo e me na mar ka jing it ka jong me ngi ngan ban ai ngo e me man mari man sumari ngi gini gi banai ban usnem hadu nu banai khaddo jo nu usnem mem shim eno ngi ai ngo e me ai ngi gini galat bingin penlong ngi ka program ko try ngi abu ti e baro aki sang ti ka jong me ka wei pa ka Jingrwai ka bingin sa ya sngo ba ka khubor ka bingin sa ya sngo ko try ka nong ka Kyrkhu yang ni iwei bi wei but kam tam ni be shimenta ki yeng ki sam ki jong ki pdiang ko try ka Jingrwai ki jongi kateng jisungi panro amen. Ngilapoi menta ha ka por telang ka por ka bakriat ka por ka bakilum kidap de kitha kala ka bakriat ka be bat kat no ngi ju so tenat ban shong ha rut ki shola ban ya shong kai shi yang shi sam ban sai ding ngia kho ki so nyam tra ngia kho ki so ot ban nang ta ka deiru ka por jong ka jing bun kam ngia bun kam ban pen kho ki yang ki sam na mar balai lawan ka por Christmas ngin sedang ngi ka program jong ngi ha ka janmet da ka Jingrwai ka por Christmas ya ka ban rwai shangi de i pastor W Shila i remi lingdo bat i bante phanbo. Por Christmas lawan, por bak
ngej pilih smutanat iyo to Jingrwai mentan por Christmas. Bapan kan mau ngi bingila poi cha ka por Christmas. Tiban beteng show ini ko program ngin sapat saya kawai ka Jingrwai. Kata ka Jingrwai ro bapan kan mau ngi. Bakan ni ka dei ka ayom jing it ka ayom jing le kamen. Ya kan ni ka Jingrwai la thau di pastor NB dingdo. Bat anrwai dei arki I daren I walam bat I batli. Kan ni ka dei ka ayom jing it jing le kamen. Nai ka palang jing shai ka ni ka dei ka yom san rai ki jing thao baro ki las dang ban ki thumai ki pa do Blei da ka jing shet hem ki mi madan ban ya lek men you Blei babha ki ai ngu ki ai bura ka yom jing in ban jing lek men Ngin ya shat ngin rai shit hem hala ki sur babang ki jing thao baro ki yak men lang ni ka dei ka ayom jing I jing lek men ni ka dei ka ayom jing I jing lek men Kendo hasun neng ki ya so lang ha ka jing lek men man priang burom yu Jisu Kristu trai Emmanuel u Blei lambat yi jing le ngin jong ya ki ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin wa shir ham hala ki sur babang ki jing thao baro ki yak men lang ni ka dei ka ayom jing I jing lek men ni ka dei ka ayom jing I jing lek men ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin la kikti ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin ra shet ham ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin ra shet ham ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin ra shet ham ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin ra shet ham ngin thab ya la kikti ngin ya sha ngin ra shet ham Ke kitab bu Isaya kelenong ke bakhandai ke dekhot ke bahan riu. Ka ong kumnu ke pen kan mau yangi. Namar hangi lak hayu khun. La ayu khun hangi ti ke jing sen shar kan long halor ke terpeng jong u. Bat an khot ya ke kerteng jong u bapla u nong sela u Blei bakrau bor u kpabam jukut us im ke jing sok. Ngin ya sangapat menta si iban ri yaw im. Ban ayangi ya ke Jingrwai nabahangi lakha yaw khun. Kumbalong haran san Maria pli kaperda kalong ru men bayu Emmanuel lakha pajbangel kabeneng riu start nari mingi dap ta jingling a ki ang no yu kun u Blei ban yo I Maria dap she thinks in ya
beneng kataba angel utrai walam kubor babha yunong pen imlaka lambat unong ruai kapneng parwaya roy Blei bupha lukun seperti yang iban pelim na bahangi laka yukun Blei jing ai bakorot dapat paslay yunong papkunga ban penyem jar kamel jik yêu pingem don ban ai tang jingu jing Iaroh tu shim kutra naket ka puram kadukon usim neng kat ni bansha shitom nadu Bethlehem Judea hadu lum kalbari de namar buit yang apat Iaphi Kyrkhu slay jing teng jing pang jing shitam baro takti bas bonukne nangi ban weng no jing it Blei papella nyamingan Iaroh namar kata tulek men tu shak men lakhayu kun Blei na bahangi lakha yu kun Blei jing ai berkodot berdapat paslay yunong papkunga Hakani ka porpat nginya beteng ya kani ka program nginya snap sokoi ka Jingrwai ya ka ban rwai ngi da iba tiboni iba dap karmujai iba ailang sim bat iba jerry sim ni ka Jingrwai ka bakila ai kerteng don away ubala hapreng jong ki jingdo jing kermen hapreng jong ki jing ki bengi mat ki jing sosi ki bengi mat don away one ai jing kermen yangi bat kani ka ayam Christmas kadai kata kabadon ni ka khobor jinkermen uji sula wan shane ban ai ngi ka jinkermen ngim la lai de ki jing e ki tma ba jur bun sin ki wan ya le
Laki loki por bana bar ni ki por ki bana po ting ting im la su tu shu sa lingo do do we ken bala banaya pi anga ya ka jing jing man de yu ji su try tang hao nga la she mu long ka jing kerme jing pao shal ke go wan li shop you ben real ka pen so ping sha rum sha leng ni ai le jing shep ti Ni wat ki lal ban lai me ka ni bot ki ru dom per the pen ban ni klad ban wat ka mon u ble do do we ken ba la ban ai pi ya na ya ka jing jing man de yu jisu try tang hao nga la she mu long ka jing ker man Ngula wan ka jing long bre wala shem ye ki ba jan ba rang mula pede ba bang shi tom ha u ki wan ki o mat ka jing pun kya u long u lok ha ba shang ha ba tya do do we ken ba la ba na ya pi ya ka jing jing man de yu ji su try tang ha nga la shem long ka jing ker man Shana marjong yi guna ba korula siu shaluk ba ba hamre mula le kiu sa shi sin pa do sawan biang ban wan shao ya na ya pi shala ying deng ban ya lam no ya ngi do do we ken ba la ban na ya pi ya na ya ka jing jing man de yu jisu try lang hao nga la shem long ka jing ker man Again, bala banaya pia naya ka jing jing man de yu jisu try tang hao nga la shem long ka jing ker man long ka jing ker man Hakani ka porpat ngin yo snow ya ka khubor lingkot chpang ka Christmas na imis mati bashisha kharbithai Such a sin pan idap da ka jing sok men ya ka bangin yo ban pen ibiang Iaphi ya ka ni ka Sur Iaroh but ngidap ru da ka jing sok men ya ka bangin yo ban shim ban talang bat phi but ha ka ni ka jan met ka khubor ka bangan yo ban pen sngo ha phi ka long na ka gospel ka jong u Lucas ka lenong ka bakhat khandai ka de khot ka baning kong hadu ka bishpau ya ka ni ka jing thok khana ka babon na ngi te bha bat kata ka de shapang jong u Jesu bat usakhayas Tika eka ka gospel ka jong Lucas, kani ka gospel ka jong Lucas, kani ka gospel ka Blei, bat kadai ka benta ka baning kong jong ka kitab, bat ka kam ki apostle kadai ka benta ka baar jong ka kitab, bat kani ka gospel ka jong Lucas, kadai ka bala thoi da Lucas. Tiu uni Lucas, upol ujukhot iet yu Lucas, da u doctor, bat kumju ki kam ki apostle, ki ju ong yu ba ude uta usen ran, bat upol. Nang ta ki ju ong ru yu u ba uni u Lucas ude uta u painter bat u doctor kum u doctor u ju sngewbha ya ki baduk te ka mission ka jong u ka dei bha ya ki baduk te kum bangala ong ka jingi thu khana shapang u Jesu bat usakhayas ka babaro ngi tep bhai kata tingam dan kam shu ban yet hu lani bangan batai biang hang ne kumnu ka jingi thu khana jong usakhayas ya ka babaro na du ki badang rit hadu ki balasan ni tep bha shapang jong u ka jingi thu khana jong usakhayas bat u Jesu ti u usakhayas u de u jiu
But udairu uta chief tax collector jong ke Jericho. Dan ia ke Bible kasih ngiong urang ba kinongkrong. Tu uni usak hayas udai ubri ubaru spa bat ubabamsap. Tinang ta buat hakani kapor la juong ba la da don kanu ke jing ban hab ban pelut la ni kanu ke ba kani ke sarkar room ke dan kam ban pelut lo ong ba kani ke sarkar room ke ju pha ban lum tax la ni ban kejet lut na ki briu ki jong u ti kum ta usak hayas ubalong ujiu pen ban ha jing shisha ba un yarap ki briu ki jong u pen ban lo ong ba umle ai na ka banta ke jong ki briu ki jong u pen ban uyasalla ban ya bamsap lang hanta namar kata ki briu baro ki isi bahayu u bat ki ong yu u ba udi uta unong de yala kari bat yala ka jat ban riu lan ya a traitor bat uta ubriu ubapop te ko mangitip ke jinga to khana shapang usak hayas hakani kapor ko mangitip lo ong ba Jesu hakapor ba uwan banya chapo Jericho lo ong ba usak hayas ba utip ya kata ubana ya kata ba Jesu un sawan ya lenti nang ta la ong ulakwa ban pet ulakwa ban ithu la ni kwa ban tip upai utau Jesu bat kumbangitip la ong la pelong yu ba namar ba ka jing khap nya jing kibriu ba ki babon ha kata kapor ki balaya lum ban pet yu Jesu la ong ba namar atat kumbangitip ba udai ubriu balengkot ti umyo lat nang nu ban pet yu Jesu la ni kumnu ban pet yu Jesu bat la ong udon hang ta utau ding dembor bat ulakiu halor jong utau ding dembor kanang ba unyo i ya u Jesu te ko mga ong mane ka jing tu khana shapang usak hayas ba u Jesu baro ang yet ba handai ka ka bang kwa ban wan ra ha kani ka janmet lingba kani ka kubor Christmas ka bang yu i lingba usak hayas ha kani ka jing tu khana yu i ka baning kong ka long yu i ka jing thrang ka jong usak hayas ban yu i yu utrai ka jing kwa tip palat ka jong u his curiosity namar ba ulong ubriu balingkot ko mga laong bat hapdeng upat ba ubabon uwat kilat kumno banle kanang ba unyo i yo u Jesu bat ka ba pelong yu hadu banu haban kiu hau ta uding dembor kanang ba unyo i yo u Jesu tenang taru ngiyo i pat lingba kani ka jing tu khana ka jong usak hayas ngiyo i ru ya kata ka jing wat ka jong utrai dadangi pet ka dekot ka bashipau ko ongkum ne naba ukun ubriu ulawan ya kabanwat bat ban pen im ya kaba laja no u Jesu uyo i ka do nut ka jong u bat utip ru yu u nama ladangi kan mau ha ka tu ka jing thu khana ba masan poi ha ka tu ka jaka hajan jong utu udeng udembor u Jesu haba upet sejrang uklam kendit lani uklam ningo penban ka yathu ang ni ba andala poi hang tu hajan u Jesu ula shupet sejrang bat ula ong ya u sakayas ula khot yu sakayas ban hiar shapo naba unlet bansa bat u nangta ka ega bang yu iru na ka ni ka jing tu khana yu iru ka jing mi na ka jing shem ka jing mi na ka jing shem bat ka jing kemen ka jong usakayas ka ba ukendu yu Jesu ka jing mi nang ta amtang ban shupen pau ba ula yo ya kata ka jing map dan ya bat ka jing pen im na utrai henry uda kwa ban pen iling ba ki kam ki jong u ba u ong ba un ai no ya kita ki e baro ya ki ba ula syam na dangi pet hang tu ka dekot ka ba pra bat ula ong henry ha ba ula yen jaj usakayas ula ong ha utrai hakmi ya ka ba shiteng na ki e ru ki jonga atrai ngan sa ai ha ki baduk bat ladang ala shim kelop ya ke ru na unu ru da ka bamudoi lam ler ngan sa siu pat sau sha kata ka dei kata ka jingmi na ka jingsham ka jingmi na usakayas hapor ba ula syam pat yu Jesu amtang ka ba ula yo ma bi ki pop henry ka jingmi lengba ka jingsham ka jong Jesus ka pelong yu hadu ba un kala ka babot bat ban siu na pat ka ba ula shim na ki brio dia kani ka jing rakhe ka jongi ya ka Christmas to ai ba mangiru ngin long thrang kung usakayas wat na padeng ka jing pop ka jong ka baki brio baro ki isi lot kum mangalaya thu menema menchwa ka long kum ta ba namar ka jing bamsap ka jong wat ha padeng udi ujiru
pen ban umdon kata ka jing sngo salya la ni umdon kata ka jing sngo sen ai ha preng ka jing ot ka jong ki breu ki jong u namar ka jing bun palat la ni kata ka jing siu ka ba he palat ban siu kum kata ka tak sa kata ka por ya ka sor ka rum pen ban uni u sakhayas ha preng ubat ka kerdan ka ba he kata pen ban sngo sen ai ki pen ban uya selalang ban ya bam sap lang bat ka sor ka rum henrei pat hapreng kata ka jing long pop ka jong u ba ki breu ki isi lo yu henrei ka jing thrang pat ka jong u ban yu Jesus Christ hapreng ka kerdan ka jong u ka ba ubat ukelet no wat hadu ban kiu ha uding dembur bat haba utrai upha her ulahir kum ukena bat ka bakam song tenat ka long haba Jesus uong tu her gloi da ba ka ni ka sngi ngan let sa bat me uklam ong ngi ka klam tho ang ni la ne ka klam ong ha ka tien ka jong Blei ba uklam ong la ne atrai ka yeng jonga ka jabo la ne ka pra la ne nga klam pat pen kre la ne ngam dan jing bam ban ai me hen rei pat ka bangi yo ha ka de khot ka ban riu bi ngi yo ba la ong ba bat ula pdiang sngewbha yo da ka bale kamen Nyu kata ka jinglong ka jong usak hayas uklam perkat kita ke baro uklet no ba ul ka yeng ka sem jong u ka biang ne em ka yeng ka sem jong u ka khoi ne em hato ki don jing bam ne em la ne kum no uklet no ba hato mo u la di u de tang u to breu u ba pop u bla le shibon kita ki kam pen song si ki breu ki jong u ula klet no henrei ka tien ka jong u ke thu klong ba ula her no kloi bat ula pdiang sngewbha yu da ka bale kamen henrei mangi pat bun sien ha ka por Christmas teng pat ngi kum klet no ya kata ha ka por Christmas ke jongi pen ban ngi kum bon kam ban pen khoi yen ngi bon kam ban chet ki jing bam chet ki ngala ban ong ma nang ni ngi bun kam ban pen biang pen bet ki riam ki bet ki jongi wat hadu ngi bun kam ru ban le ki programs ki babon ki programs ni shim banta ki babon ki programs na ka banta ka Christmas program ki babon ngi bun kam shani shatai henrei pen ban pat yo ngi kam bun kam than kita ki yo ngi klet no pat bangin ai ya ka do nuot ke jongi la ne bangin pediang ya u Jesus Christ ha ka sngi kha ka jong u kum balong u usakhayas penban usakhayas sakani ka por ko mga ong uklet no iki baro u hiar na ta u dieng kum ukhna wat apa deng ka kerdan ka jong u budon kan kata u ki ho ta u dieng bat u hiar no ta u dieng kum ukhna da ka jingmen ka jong u pediang sngewbha ya utrai pat u dialam ya u shiyeng usakhayas haba ula pediang yu jisu kamen siem jong u kam suk bat ula kwa ban kala ka bamut da ka ban pen phai no apat ya kita ki ba ula shim ban no ya kata ka jinglong ka basniu jong u kata ki jingbam sap ki jong u baro namar kata tu ai ba kani ka Christmas ke jong iru amtang bangin shu pediang yu jisu ha ka do nuot ke jongi ngin pediang yu jisu ka ni ka Christmas ka jongi ngin pediang yu to khulung jisu ka yeng ka sam ka jongi henrei ka don kam pat ru yangi bangin kala ka bamut kumba ulang usakhayas u pediang da ka jing song komen yu jisu welcome yu jisu ha ka yeng ka jong henrei amtang ba u pediang yu jisu henrei ka ktien jong u ka yat ho ba usakhayas udah kala ka bamut bat udah kloi ru ban ai no ek baro ka ba ula shim na kibreu wat hadu uong ha kania balada unu ru da ka bangala mudoi lam ler nan siopat sausha kumju ru yangi ka pen kan ma ba ka khot yangi ling ba usakhayas amtang mangin pediang yu khulung jisu ha ka yeng ka jongi ha ka donut ka jongi ka don kam ru yangi bangin kala ka bamut bangin no kita ki jinglong ki basniu ka jongi lani kita ki jinglien ki basniu ka jongi khanang ba kumba ong u jisu ya usakhayas ka de khot ka ba khanai ni yu u jisu te ula ong ha u ha ka ni ka sngi ka jingpen em ka lawan ha ka ni ka yeng namar ba uru ulong ukun u Abraham khanang ba mangiru u jisu Christ ha ba uwan ha ka yeng ka sam ka jongi ha bangila pediang yu u ha ka do nuot ka jongi ling ba ka ni ka Christmas ling ba ka ni ka jing rakhi ka jongi ka ni ka Christmas ka jing kan mau ka jongi ka jing wan long breu
ke jong uji sukres ngida pdiang yu ha ka donut ke jongi bat da ka mensiem ka bakala ka bamot bat bangin yo ban sngowi kita ki kentin ki ba uji su unong ha ka ni ka sngi ke jing pen im kalawan ha ka ni ka yin ke jongi tu Blei na mata ka buram ke jongu amen. Nganget playo sngowi ka to khubor na imis mati ba shisha kharbi thai ka khubor bapan kan mawengi ba Christmas ka deya baro uji sukres uwan na ka banta baro ban ayengi ka jingpen im bat bingin ay jaka ya u haki donot ki jongi un pan thamai ki jing im ki jongi bat ngin mat ya ka jing sup ka jingmen ha ka jing im ki jongi bat haki yeng ki sem ki jongi Blei shibun mis mati bashisha nakabanta katuko khubor bat Blei unang don kat bat phi ngila poi atat shagaban penkut ya kani ka program jongi ha kani ka janmin ngi dap da ka jing songo Blei ba Blei u ai ngi ka jing start bawat hapdeng ki jing ki babun ki nya kendo ndrei ula Kyrkhu la ai ka jing start but ngiran ki khot jong ka choir ki bane ai ngi ka wei ka Jingrwai ka bangi ong ka virtual choir kadai ru ka Jingrwai kadai spang ka Christmas ngi ai ku Blei ya baro ki khot jo ka choir hala ijong ibenta bat gila persang bat tungin sngap ya kani ka khubor jong ka choir jong ka balang Kyrkhu
hadin kadu ka Jingrwai naga choir jong ka Balang ngila poi pat sya ka bakut jong ka ni ka program ha ka ni ka janmet ngi ai ku Blei ya baro ki Blei ya shimbanta ha ka ni ka program u Blei nang Kyrkhu ki begila ban penon kam hok ki sap ki bau Blei ula ai ki ban pen kraw ban penon borom ya ka kerteng ka jong Blei ngi pen kan mau ya pi baro bangin saya sembiang ha ka ni ka program ki Sur Iaroh ha kamit arpu sautrik ha ka por prabaje ha ka YouTube channel bat kum ka Balang Presbyterian Nongthymmai ngi ai ku Blei Christmas ye pi baro iwe piwe yeng ki sem ki jong pi kin mat i ki jing sok ka jing kemen bat ai be baro ngin mat ye ka jing kemen ha ka ni ka ayom le kemen Christmas u Blei don kat bat pi baro